Ki kam thau sha ki breu bat nyau khuit ya ki eke ki balong persha ya kamon jong ublei da ki bat tipru ya ulane ki kristan ka jelei ba hakini ki sngi jongi ka ba menta ka ba kham I segment ka balong persha ru ya kamon ublei henry la nyau khuit ya ki ka dei ka shongkha pra kan thei pra shinrang ha ka ba ya kini ki kam shongkha labun ba ki ri ha ka perthei ki bala ailat bat la ban peniatho ha ying bishar newat ha ki jaka mane blei kat badang mi kisngi kini ki kam shongkha kidang kenrei bha bad yop suru ha ki babun keleng ka perthei kumta ha bau blei u bitar tenge ye kini ki jingle ki breu uju sempat ki da ki jing pen system ba per kawei ka jingja ka belaja ka artrek mutau banai hapo kawei ka jing mane ka bala rembha hapo Spencer Massachusetts kane ka jing mane ka bala don kumba ars pa lipoprasnem bar ka ka jing mane ka baningkong hapo kane ka jaka kala pelu no hadin kandiat sngi bala ailat ye kita ke shongkha para kantai prashenrang man pendap ke jing tho shong kurim hapo kane ka jing mane tatkum ke jing tho ba mi na po Twitter la ong ba kane ka jing mane la kemding hadin ba ka leli kawan kansan ar kumta hi ka ding kala klang lab ndai kat kum na ki khobor la ong bala don ki jing penshai halor kane ka jing plu ka jing mane na ki nong wat bania bat kum juru nau chief fire ka Spencer Robert Parson la penshai ba ka tai ke jing kemding ka dei na ka leli kajingkan tho badai nak daw gitu kinong ya tho kamdei setia ka basisya ha ka ba ulaban biang ba ka to ka por ba kemding kajing mane omdan manoru apo kajing mane lane ke badang penyai kajing le nyam handai ka ti kajing mane ha ka ti ka singi kala khang tala kajing bamla ban poi kinong pilip ding kamdei setia kumba kila kan tho handai kajing sisa kini kali pilip ding kila poi hadin 100 minit ha ka ti ka jaka hadin kajing yo jing tip pensyai uparsan sya kilat pathai kubor da ka boong ba ka te ke jingklang kading kamdon bentai ai ru em bat kito ke jinge tho kumbala kan tho ki breu ha ki social media ba per hoi wala ke jing pensyai na ki breu tang ban ya darab jat hakmat ki breu na benta ka burom ka perthai kala banlong ha kino ki benta henry la ublei ula iman ban sempat tang ha ki second ki ke baro kilobet lut pum